khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka jingpynbna ka Executive Committee Dorbar Shnat Raid Rngi lem u Lyngdoh ka Raid Mawshai ka Hima Khyrim ba ki jaka puta hapoh u pud u sam ka shnat, la ka dei ka khyndew raid ne ka khyndew shimet, ki dei ki bynta jong ka shnat ban peit ban khmih, kam pynsngewtynnat ïa ki nongshong shnong bad kiba don jaka ha shnong Umkhoi. Halor kane, u Rangbah Shnong ka Umkhoi u Bah Dreadstar Songthiang u la lum da ka jingïalang ha ka 5 tarik u bnai Jylliew 2026 ha katei ka shnong ban sngap ïa ka sur na ki nongshong shnong kiba don jaka puta hapoh u pud synshar ka shnong. Ka shnat dang shen ka la ong ba ym don ba lah ban die ïa ka jaka puta khlem ka jingtip lang ka shnat Raid Rngi bad ki khyndew raid, ym lah ban don mano mano ruh ban die ne ban ai sngewbha la ka dei sha ka sorkar ne ka kompani khlem ka jingmynjur bad ka jingai jingbit lang. La ong ba kiba don jaka shimet ne jaka rep ha Raid Rngi ki dei ban leit sha u Sordar Raid ban pynthikna bad tip shai la ka dei ka khyndew shimet ne ka khyndew raid, khnang ban lait ka jingdie tuh ïa ki jaka, da kaba kdew ba ki don baroh 13 shnong hapoh ka shnat Raid Rngi. Halor kine ki jingpynbna, ki nongshong shnong kiba don ka jaka ha katei ka shnong ki la ong ba kim ïahap satia ïa ka rai ka Executive Committee Dorbar Shnat Raid Tynring ba ki khyndew shimet bad nongmei nongpa yn mushlia da ka raid. Ki nongshong shnong bad kiba don jaka ha katei ka shnong ki la ong ba ki nongïalam ka raid ki ïohi ïa ka jingwan ki kam pynroi bad kumta ki sdang tuklar ïa ka rukom bat khyndew ha ka shnong. Ki la ong ba baroh shi katta kam ju don ka jingtuklar da ka raid ïa ka khyndew ïoh pateng na ki meiieit meidot ne kiba thied na kiwei pat ki para nongshong shnong. Hynrei kumba long mynta kim lah sngewthuh ïa ka jingmut ki nongïalam ka raid. Ki nongshong shnong bad kiba don jaka ha katei ka shnong ha kane ka jingïalang ki la pynlong ruh ïa ka jingpyrta pynrem ïa ki nongïalam ka shnat raid. Bad ki bro ki don jaka hangne ha shnong Umkhoi. Kane ka jingïalang jong ngi mynta sngi ka dei beit ba ngi pyrshah ïa kaei kaei ka notification kaba la pynmih da ka shnat Raid Rngi kaba la long ha ka 23 tarik bad ha ka 27 tarik. Dei halor ta ka phang ba ka na ka liang jong ka Raid Rngi hi ka la batai shai hangto ba ym lah shuh ban ïadei ïathied, ym lah shuh ban ai patiang shano shano. Haba dei ba kane ka jaka kaba hap la duh la jong kliaw sharum. Dei halor kata ka nongrim ïa kum ki bro kiba don jaka hangne, ta ka daw ngi ïalum khnang ïa kane ka jingïalang ban ïashai lang, ban ïakhuid lang kum ka dak ban pyrshah ïa kaei kaei kaba ka shnat Raid Rngi, ka EC jong ka shnat Raid Rngi ka la lum lane ka la pynshai paidbah ha ki media. Te dei long halor kata ka phang kum ban ïashai lang ha jingsngew jong nga trai baroh la ïashai ong ïa kata. La tip ong ïa kaei ka jingmut ba phi ïa wan mynta sngi hangne. Te khublei shibun ïa kaei kaei ba kaba jong phi ïa phi la ïa tip la ïashai lang. Te kin na ka liang jong nga kum nongpynïaid shnong jong ka shnong Umkhoi kum rangbah shnong hangne. Ngi la ïa jied hai katto katne ngut na shnong Umkhoi kan don ma nga kum rangbah shnong. Te kan mih kawei ka longkmie ko Mila Songthiang. Te ba ar don biang sa iwei longkmie dei Spirit Nongspung. Te ba saw dei kren u Rit Lovely Star Khriam. Ka shnat raid, ka executive jong ka shnat raid Rngi. Ngim lah ban pdiang namar kumba long baroh shi katta ngi don ïa ka jaka hangne hapoh shnong Umkhoi. Ïa ai wai, ïa rep ïa ring lyngba ka jingïapynbeit bad ka jingïasngewthuh jingmut bad ki nongshong shnong jong Umkhoi bad sordar shnong. Te ki kam ki jam jong ngi ngi don pdiang ka jingsuk jingsaiñ bad ki nongshong shnong ki mynjur ïa kaei kaei kaba ngi la ïa pynïaid baroh shi katta. Te na kata ka daw ngam kwah ba kane ka executive jong ka shnat raid Rngi kan tuklar ïa kane ka kam kaba dei ka kam ka jong ïa ki trai jaka. Te naduh mynta ka sngi nga pynbna sha kine ki nongtreikam jong ka executive committee jong ka shnat raid Rngi ba ïa ka jaka hi kaba dei ka jong i mei jong nga phin ym lah ruh ban leh trai khlieh, phin leh donbor ïa kata ka jaka. Nga pynbna ba mano mano ruh ïa ka jaka hi kaba dei ka nongkynthei kaba dei ïoh jong, kaba dei hi ban ïoh i mei ka dei ka jong i mei. Ym don mano mano ruh ba lah ban leh trai khlieh ïa kata ka jaka. Ka mut dei tang ma i ba don ïa ka hok. Lada dei ka shnong lane lada dei kata ka shnat raid, lada dei sa mano mano ruh ka jaka kaba dei hok ka jong ka nongkynthei ka mut ka dei ka hok longtrai jong i mei, ym don mano mano ba lah ban khang ïa kata. Lada ki kwah ban donkam ha kano kano ka rukom ruh in leh, lada dei kiwei kiba kham ïa don jingïadei bad ka imlang sahlang ka mut in leh tang lyngba ka jingïasngewthuh ruh sordar shnong bad ka shnong Umkhoi. Te kata ka dei ka jingkwah jong nga ban ai kane ka khubor sha kine ki nongtrei jong ka shnat raid Rngi. Khublei shibun. Nalor ba nga dang khynnah, nga pat der kata ka bro kaba la rangbah, nga dang khynnah, nga lyngngoh ba ki ong ba uto u pud u sam shu duh teng tuliaw. Ba dei kata ka khyndew raid. Haba ïa hangne ngi donkam tang kum ka jaka kaban ïadan ban ïarei ïa kata ka dieng, ïa ka dieng ban heh ka um, ban ïa bam um ruh. Dang ngi kyrpad sha ka raid, ka ong ngi khei dei kynduh ïa kita trai lum, ïa thied ïa pan ïa kita trai lum. Te bi bang seh re hap ïa li ot li nam ïa kita trai lum ban ïoh ïa kata ka um bam um dih, ban thied ïa kata ka khlaw ka btap, ban pynïaid pynsah ïa ka um. Te na ka liang jong nga nga pynrem ïa kane ka shnat Raid Rngei ba ka nud ban pynmih kum kine ki agenda. Khamtam nga nga shong hangne hapoh Umkhoi, nga shait bna ki ong ba ka khyndew raid, u shyiap raid, ka kamaw raid, raid shi raid, raid shi raid. Nga shem da lade, nga leit tih shyiap na thei napoh Ïew Rynhiap. Tang saw paket uto u shyiap. Kita ki nongkitkam shnong hapoh Ïew Rynhiap ki wan ki thiah uto u shyiap shapoh khyndew. Nga kren ki ïa kita ki briew ki ban thiah, ki ong ba ka dorbar shnong Ïew Rynhiap ka la khang pyrshah ïa ki briew ki bym dei ki trai shnong ban wan tih shyiap nangne napoh shnong Ïew Rynhiap. Hadien nangta nga leit kynduh kein ïa u sordar raid. Nga kren ïa u sordar raid, nga ong ha kano ka rukom ko sordar, kine ki nong Ïew Rynhiap ki khang ïa nga ban wan tih shyiap. Nalor nga duna tang suk khyndiat shyiap, pynban ki khang. Uto u sordar shnong, u sordar raid u ong ïa nga, nga ngam lah ban tuklar ïa ka shnong ki briew. Nga sngew lyngngoh ha kano ka rukom mynta pat ba ki nud ban kular ïa kane ka shnong Umkhoi. Ka shnong Umkhoi jong ngi dei ka shnong kaba shong suk shong saiñ. Bun hangne kiba don lum don wah hangne hapoh Umkhoi. Ngi im suk ngi im saiñ. Ngim ju don kano kano kata ka jingïasuk, ka jingïamong. Ngi ïa beit, ngi ïa bha, ngi ïa riap, ngi ïa ring, ngi ïa kamai, ngi ïa kajih hangne shnong ha thaw kat kaba ngi ïoh ei. Te ngi im suk ha kane ka shnong jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki nongdon lum kiba don lang hangne, ba ngin ïasnoh kti lang ha ka kyrteng jong ka shnong Umkhoi, ba ngin ïa pynrem ïa kane ka shnat Raid Rngei kaba nud, kaba mut ban wan thombor ïa ka nongmei nongpa jong mi eit pa eit, jong mi dot pa dot ma ngi. Nangne shakhmat ba ngin ïeng rasong, ba ngin ïa tyllai, ba ngin ïa pynrem jur ïa kine ki nongpynmih kum ïa kane ka agenda. Khublei shibun. Ka lum ka jaka hangne hapoh shnong Umkhoi. Nga wan na kaba sngewkhia ba kane ka Raid Rngei kaba mut ban wan kylla ïa ka jaka ka puta jong ngi kaba don ha kane ka jaka jong ka Umkhoi. Kano ngi sngewdap sha kata ka jingsngewkhia, jingsngewblaw ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei kiba don ka jaka ka puta ha kane ka shnong Umkhoi. Baroh shi rta ba ngi ïa riap ïa ring, ïa kam ïa jam, hangne ym don kano kano ba pynkhih. Tang ki sordar shnong kiba tip ïa kata ka khia ka shon jong ngi ki nongriap ki nongring ha kane ka shnong Umkhoi. Ym tip kata ka shnong, kata ka sordar raid ka ban pyndulia kane katai. Ngi thoh lum shi kato ruh, ngi thoh tang beit tang la ki sordar, kim don kita ki sordar raid, kim don kita ki kyrstari raid. Ngi thoh beit tang ha ki kyrstari Umkhoi bad ha ka sordar Umkhoi. Kumno kita ki sordar raid kiba wan ban tuklar ïa ka lum ka nongmei ka nongpa ka jong i mi eit pa eit pa dot ma dot ha kane ka shnong Umkhoi jong Umkhoi. Te ngi sngewkhia kumno kata ka shnat Rngei kaba ong ba ngi la don ha ka aiñ, ha kata ka aiñ. Kumno ba ngi ki trai lum kham palat ka aiñ ma ngi mynmiat kita ki nongthaw aiñ ha kata ka shnat Rngei. Kita ki shnat Rngei ka aiñ ba dang shu mih mynta. Ma ngi ka lum ba la shong la dep myndai dep mynthai, la dep ka por ki barim ki bachah, la dep ka por mano ba la mih shuwa ka jaka man ki briew. Shuwa U Blei ban buh i lum briew man briew, la buh u ha i pyrthei ban ïa kamai ban ïa kajih ma ngi ki long briew man briew ha kane ka sla pyrthei. U Blei la buh ban ïa bam ban ïa dih kine ki dieng ki siej ban pyndonkam ma ngi ki briew. Wat kita ki shnat bad ki Raid Rngei, kumno ki nud ban tuklar tang kat mynta ha kane ka snem kaba mynta ki nud ban tuklar ïa ka lum jong kiwei. Ngi bat ïa ka aiñ ki barim ki bachah, ïa kata ka lum i mi eit i pa eit i pa dot ma dot, kiba ai bynta ïa ngi ki khon ki ktei haduh kat mynta ka niah ka sah, kim don mano mano ba lah ban pynkhih. Nga tang kane nga pyrshah ïa kane ka shnat jong ka Raid Rngei ban kam li raid ha kane ka jaka ka puta jong ngi kaba don ha kane ka shnong Umkhoi. Ngim kwah ban ailad ban thombor ban leh bor ka Raid Rngei ïa kane ka jaka ka puta jong ngi kaba don ha kane ka shnong Umkhoi. Ngim shah hi tdot ban kam. Ma phi ba siap paidbah kumno phi ai ne em ïa kane ka jaka kaba shong ba sah, ngim dang mai. Te tang kane kyntien, khublei shibun. Teng jong ki. Te khublei shibun, nga dei ka nongshong shnong ba puka na kane ka shnong Umkhoi. Nga la shong ha kane ka shnong kumba 45 snem ei ei. 45 snem nga la shong ha kane ka jaka. Haba nga trei, haba nga ktah, haba nga rep, haba nga khiah, nga ïoh bynta na kine ki kha ki man kiba ïadon lum, kiba don khyndew. Hynrei ngam ju ïoh ei na bynta jong ki wat tang shnor ruh. Hynrei ngi shu ïarep na bynta jong ki da kaba ngi shim wai. Hynrei nga sngew kumba ha kane ka por ba kine ki riew-rangbah ki pynpaw ïa kata ka jaka raid, jaka raid, ka long kaba sngew lyngngoh ha nga kum ka riew kynthei, kum ka riew kmie kaba la im 45 snem ha kane ka jaka. Namar wat tang shi tyllong jylang ngam ju ïoh kata ka khyndew raid kaba ngan buh bad mynthung ïa kita ki symbai. Ka long kaba eh na ka bynta jong ngi. Te ko ïing ko sem, ko hynmen ko para, kum ki para nongshong shnong baroh khoit, nga ngeit ba ma phi, phi kubur ïa kata kaba phi ïa shong hangne, phi tip ne em ïa kata ka jaka raid kaba don ha kane ka shnong? Ngim ju tip ba ka don kata ka jaka raid. Tang ka jaka shnong ba ngi shong ïing ruh, lyngba u rangbah shnong bad kine ki paid nongshong shnong kiba ha Mawron ha Mawria ngi ïa shong, ngi ïarieh ha ki jaka kyndong kynshot, katba ibit ki sordar shnong, katba ibit ki member shnong ban ai jaka, jaka shong jong ngi. Te khublei shibun, ngam don ei ei, nga shu pynpaw tang kine kiba nga shem bad nga ïohi ïa lade. 2026. Te ka long ruh ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kane ka jingïawan lang jong phi kumne, baroh nga tip ba baroh na ngi ngi long ki trai jaka, ki trai muluk kiba naduh hyndai hynthai, ki meiieit paieit jong ngi, ki pamen padot jong ngi, ki meidot jong ngi naduh hyndai hynthai, kiba la ïa sah shane, kiba la ïeh pateng la pateng ïa kane ka jaka, ha ngi ki khun, ha ngi ki ksiew, ha ki khun tiap, ha ki khun tun, kiba ngi ri ngi sumar beit ïa kine ki jaka baroh haduh mynta. Te ngim ju don kum kata ka raid, kata kaei kaei baroh ha ka jingim jong ngi, kaba mynta la palat da ki spah snem. Don na pdeng jong ngi kiba la palat 100 snem, naduh kita ki meidot jong ngi kiba la ïarep, kiba la ïashong ïasah shane, bad kiba la ïarep ïareng haduh kine ki sngi. Don kiba la jan 200 snem baroh, kine ki jaka ki long kiba ïaid beit ïaid ryntih hapoh ka jingpynïaid jong u rangbah shnong, hapoh ka jingpynïaid lang jong ki para shnong para thaw baroh. Hynrei kyndit kynsan da ka jingsngew lyngngoh kaba khraw ba mynta hi kumne kita ki komiti raid kiba don ha kata ka Raid Rngi kaba ngim ju bna ba kane ka jaka kan hap noh ha kata ka raid. Ngi don katkum ka rukom ka jinglong jong ka ri jong ngi hapoh Meghalaya. Ngi hangne ngi don la ka jong ka jong ka jaka kaba long marwei, kaba long beit ka jaka la jong. Kam dei ka jaka sorkar, kam dei ka jaka raid, kam dei ka jaka ei ei ruh em. Ka dei beit ka jaka kaba dei beit ka la jong, ka la jong kaba ngi ïa burom beit. Wat ka sorkar ruh ka burom ïa ki jaka kiba dei jong ki riew shimet. Haba ki shna surok nangne sha Guwahati, ki da pan ïa ki jaka puta jong kitu ki trai, ki da siew da ka pisa. Namar balei? Ki kyrpad ban ai lynti, ban ai surok kaban ïaid nangne sha Guwahati. Ki da siew ka pisa kaba heh. Te kumno kita ki raid pat de shane ki shu mut ban shu klun noh mynta mynta ïa kane ka jaka jong ngi kaba la da ki spah spah snem, lehse kaba la da ki hajar snem. Shu kyndit kynsan, shu ïohsngew ba kan wan ka development ha ka jaka, ha kane ka shnong jong ngi. Kumta kumta ki shu pynmih ki aiñ ki rule kiba ngi ngim lah ban sngewthuh, kaba ma ngi ngi ïa pyrshah jur ïa kum kane ka jait jingkhwan lalot jong kine ki raid kiba kam ïa lade ba ki dei kita ki Raid Rngi ne ki raid aïu aïu ruh ym tip. Te na kata ka daw ngi pynrem jur ïa ka jingleh jong ki, ki mut ban leh donbor, ki mut ban leh heh, ki mut ban khñiot ïa ngi ki rit ki ria, ïa ngi ki trai lyngkha, ki trai lum. Te kane ngi da ka shnong hi baroh kawei, ngi ngim kwah da lei lei ruh em, ryngkat bad u rangbah shnong jong ngi, ryngkat bad ngi ki trai jaka, ki trai lum, ki trai ïing, ki trai sem shane, ngin ym ailad da lei lei ruh em. Haduh kaba kut ngin ïaleh ban pyrshah ïa kane ba ngin ym ai lano lano ruh em. Te kumne nga naduh ding nyngkong kaba riap ma nga ruh. Pan na ki burom naduh ding 2 tyngka shinur. Ha kaba kat mynta man la ka jaka man la kaba riap shu wai beit. Shu ong la kita na riap kane ka lum raid. Ngam shu ïoh kata ka lum raid mo. Te khublei shibun, ngam kren hei re shibun kyntien. Ym tip hei nga re, nang hei nga re. Tang ba nga shu syllok lang ïa phi ki kha ki man pynithuh namar ba ïa ba la riap. Nga pynpaw ba nga dei u nongshong shnong hangne hapoh Umkhoi. Ha ka por ba nga wan rung shnong hangne hapoh Umkhoi, nga pyntip sha kine ki nongïalam shnong. Te ki la pdiang ïa nga ba ngan long nongshong shnong hangne. Bad haba ki la pdiang makna kumta ruh, nga pyntip sha u Sordar Raid ka Raid Rngi. Nga ong lada phim don kano kano, lada phi don kano kano ka jingpyrshah, sngewbha pynpaw. Bad haba nga la long nongshong shnong, ki shnong Umkhoi ki la pdiang, te nga donkam ban thied sa ïa ka jaka. Te khlem ka jaka te ka mut yn shong kumno? I baduk i basuk. Hap thied ïa ka jaka. Te nga la thoh sha u Sordar Raid ruh, nga ong ne, lada don kano kano ka jingpyrshah sngewbha pynpaw. Te nga te shisien ba nga la thied, lada don uno uno kynthei na shynrang ba tyrwa ïa ka jaka ngan thied, lada nga la bor te ngan thied, bad ha ka dulir ïadei thied, shisien ba nga la thied ngan thied duh beit ïa ka. Te i Sordar Raid ha kaba kum kata ka por im lah ban ai ka jingpyrshah ïa kata ka jingthoh kaba nga la pyntip sha i. Hynrei ka long kaba sngewphylla pat ba mynta pat sngew kumba mut kyllon man kata ka Raid Rngi. Te nga kata ka jaka ka ha to ruh kaba shong ki khun ki kti ruh kaba nga shu thied. Te kata ka sha to ruh katai te kaba nga thied na kine ki trai shnong ne kan. Te katai pat kaba nga thied shatai pat ong ban shong ïing ban rep tat na ki mawblang. Ki mawblang kiba pli kiba sngew ïeit ïa nga, ki tip ba nga kyrduh jaka, ki wan tyrwa kiba pli. Te ynda ki la wan tyrwa te nga la sngewkhia, nga hap pan da grap ka shah ruh. Ngan hap pan mih um sap um sor haduh ban da i jaw sha kum sap ka shyrkhei. Te hato sbai kan lei ai sha kata ka raid. Te ka raid kam shym la ong re ïa nga ne, wat thied jaka re phi baduk kumne te, wat thied jaka re shim ka lum raid shong. Kim shym la ai re kumta, kim shym la pynshai re kumta. Hynrei nga shu ïakhih ïaksaid tang da um sap la jong. Hynrei mynta pat mut ban kyllon kata ka Raid Rngi, te ka mut nga ngam sngewtynnat re ïa kata. Nga don hok ban kam trai ïa ka jaka kaba nga la dep thied. Bad haba nga thied kumta ruh ngam don jingmut ban die sha kita ki bar jylla. Hynrei nga shong kum para jylla ta, kum para nongshong shnong hapoh kane ka jylla. Ban lada die nga sha ki bar jylla ta, oh, ki dei ban pynsngew ba nga die sha kita ki heh Saipan kiban khlong ïa kane ka dud ka ngap jong kane ka jylla. Lada nga die ha kiba kum kita te, ki don hok ki para jylla ba kin ai mynsiem ïa nga. Khnang ba ngam kwah ïa rta ïa kata ka spah ba ngan kit shi jeng shi kali. Hynrei nga, ka da ka burom pat nga sngewthuh ban ïakren kam. Nga sngewbha ban pdiang ïa ka shi piah ban ïa ka shi hajar. Te ka mut ngam don hok ban die sha ki bar jylla, ne shi kompani kiba ki heh Saipan kiban khlong ïa ka dud ka ngap na kane ka jylla. Hynrei ngi ïa die ïa thied para ma ngi ta. Ngi ïa shong, ngi ïa rep, ngi ïa riang, ngi ïa shong, ngi ïa sah. Te haba ki ïeng ki sem ki para marjan ki ïa die ki ïa riang te ngi hap thied hok. Ngim dei kaba tuh. Te kita kiba die ruh ki die ki sngewthuh ba ki hiar pateng da na ka meidot padot jong ki. Te i ba thied ruh ngin hap ai ki khun ki kti, ngin hap ai ïa kino kino kiba ngi sngewhun ka mynsiem, kiba leh bha kum ka ïing ka sem. Te ka jinghiar pateng ka ïaid beit naduh kulung kumah haduh mynta. Hynrei ban ong ban shu sloit noh tang ha kane shi snem ruh ka bym lah long, ka bym don jingmut. Katba ki nongsynshar raid te ba kin shu pynmih ka order kaba khlem jingmut. Ka order ïoh kaba kum kata kaban shu knieh kynthet noh ïa ka hok jong no ri jong no. Lada u kwah ban wan shong shnong ha Umkhoi Mawblang Shongkhia, sngewbha wan thied la ka dor. Lymda kumta ym lah ban wan sngewsynang ha Shongkhia, ha Umkhoi, ha Mawblang. Ym lah ruh ban wan tuklar ïa ka lum ka wah jong ngi. Mano ba wan ai, ai ki mei tymmen ki pa tymmen. Tang kumta. Hadien ba la ïamir jingmut la shibun, la don ki longkmie, la don ki longkpa, kiba la wan, kiba la ai lang jingkren ban ïa pyrshah ïa kane ka notification kaba la pynmih da ka Shnat Raid Rngai. Te pynlong na ka liang jong nga, kumba na ka liang jong nga baroh ki para shnong ki la ïa tip ba nga dei nga la bat kum u rangbah shnong ne shnong Umkhoi naduh u snem 2012. Bad haduh mynta ruh nga dang long ma nga hi kum u rangbah shnong jong kane ka shnong Umkhoi. Naduh kita ki snem haduh mynta na ka liang jong nga kum u rangbah shnong uba ki paidbah nongshong shnong ki la jied ba ki la pynskhem ïa nga na ka por sha ka por. Ngam dei ba nga long rangbah shnong naduh utei u snem haduh mynta ka dei tang shi term. Hynrei hapdeng kine naduh 2012 haduh mynta 2026 ki term jong nga ki la bun tylli ki term kiba pynthymmai. Tang ba baroh hi ki rangbah shnong nga sah ma nga, secretary la kylli, ki la don ba kylli da uwei pat. Bad kumjuh ruh ïa ka EC ki la don ba kylli da uwei pat. Te ka phang ba ngi ïakynduh lang mynta ka sngi ne ngi kren ba ka phang naduh 2012 ma long rangbah shnong haduh mynta na ka liang jong ka shnong Umkhoi kam ju don kano kano ka krum ka ram ha ka synshar khadar, lada ka dei ha ka khyndew ka shyiap, lane ha ka dei ka jaka puta, la ka dei ka jaka shnong, lane ka dei ka jaka jong ki riew shimiar. Kumba ngi tip ruh naduh kita ki por ki snem kiba la leit noh shadien bad shadien ha shnong Umkhoi hi ngim pat ju ïohsngew ruh ban don kata jaka jong ka raid. Ngi don beit tang ka khyndew shnong bad ka khyndew nongkynthei shimiet kaba ki paidbah nongshong shnong hi ki la ïoh patieng. Dei ki na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka shnong, kum nga u rangbah shnong ruh haduh mynta na ka liang jong nga nga pynshai paidbah ba ïa phi sha naduh kita ki hi snem haduh mynta na ka liang jong ka Shnat Raid Rngai kam ju don kano kano ka jingpynskhem lane ka jingpynithuh ba ha shnong Umkhoi ka don ka jaka raid. Bad dei nalor kata ka daw ma ngi ruh lum ngi pyrshah khnang ne ban ïashai ban ïa tip lang. Namar ka raid kam ju don ka jingpynskhem lane ka jingpynithuh ba ka don kum kata ka jaka raid ne ha shnong jong ngi. Te kin dei ha u 2022 la don pat ki long, la don ka longkmie ka longïing nangne da shnong Umkhoi kaba la aiti noh ïa ka jaka jong ka, ïa ka jaka nongkynthei jong ka sha ka tnat sorkar. Kata kaba dei beit ka Sport Youth Affair. Ki la aiti sha ka sorkar. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong sha ban aiti ïa kita ki jaka nga la dep pyntip sha ka raid. Hynrei na ka liang jong ka raid kam don kano kano ka jingkhang pyrshah haba dei beit ka jaka, namar ïa kita ki jaka la aiti duh sha ka sorkar. Kam dei ba ong shu ai, ba shu ai, ba shu ai, dei ba long kaba la aiti duh sha ka sorkar. Hynrei na ka liang kata ka project naduh kita ki snem haduh mynta ngan ai ka la jan dep, na ka liang ka raid kam ju don kano kano ka jingtuklar lane ka jingpynwit lane ka jingpynthut haba dei bad kata ka kam. Te kin katno ïaid ki por, katno tyllun ki por hi bad dei ki haduh ne ki snem kiba mynta katba ka development hi ha shnong Umkhoi ki la nang wan kiwei kiwei ki development. Kaba nyngkong dei beit ka EMRS. Kaba ar dei na ka liang ka tourism department. Hadien ba la wan kine ki eng baroh na ka liang ka jong ka Raid Rngai ka la sdang ban mushlia, ka la sdang ban tuklar ïa jaka ka shyiap kaba don ha shnong Umkhoi. Bad dei halor kane ka phang ba ka Raid Rngai hi ruh, namar nga dei u briew ba la don lang ha ka EC jong ka raid naduh 2012 haduh mynta. Bad nga tip ruh ïa ka eng ka eng ba ka rai ka raid ka shim ha ka EC. Bad dei haduh mynta u snem 2026 na ka liang jong nga hi haba dei ba ka EMRS kur nga la pyntip sha ka raid dei la ding ki snem ba la dep 2025. Na ka liang ka raid kam don kano kano ka jingwoh dong ka jingwoh daw. Dei ha une u snem 2026 na ka liang jong ka raid ka la pynmih ba ïa baroh khoit ki jaka kiba don ha shnong Umkhoi ka dei jaka jong ka raid. Haba dei ba ka EMRS na ka liang ka raid ka la declare shai ba kane jaka kam dei re ka jaka shimiet jong ki briew, ka dei beit jaka jong ka raid. Bad dei halor kata ka daw nga kum u rangbah shnong hi nga lum nga pyntip ïa ki nongshong shnong, nga lum nga pyntip ïa baroh kine kiba don jaka puta hangne ha shnong Umkhoi ba ka raid ka ong ba ïa ka baroh ka khyndew ïoh patieng nongkynthei jong ngi hangne ka raid ka la mut kurup noh bad ka mut dakol noh bad ka mut ban pynlong noh ka lum raid ïa baroh. Te kano na ka liang hi jong ngi hi la kum ka shnong Umkhoi. Ngi hi na ka liang ka shnong Umkhoi ngi la ïalum, ngi la pynshai paidbah ba ngi la ïa pyrshah. Bad dei kin halor kane, halor kawei ka notice kaba la mih ha 23 tarik bad 27 tarik bnai ba 5 2026. Na ka liang jong ka Raid Rngai ka la pynmih ba ha Raid Rngai hi naduh Jongkuliaw, Umkhoi, Mawlyngot, Ïewrynghep ter ter kine ki shnong Riwar baroh ki jaka puta ym lah shuh re ban ïadei ïathied, ym lah re ban ai sngewbha lane ban ai sngewbha sha ki riew shimiet, sha ki khon sha ki ktei lane sha ka tnat sorkar khlem ka jingtip ka raid. Bad baroh hi ka la pynshai paidbah ba baroh hi hapoh une u bro, hapoh une u bnai ba 6 mynta. Kata ka jingpyntip jong ka Raid Rngai ba baroh hi ba don jaka hangne ki dei ban shim kot noh da ka Raid Rngai ba ka Raid Rngai kan pynskhem noh ïa to ka jaka ba ka dei ka lum raid. Dei halor kata ka daw ba Ïa hi kum ka nongshong shnong, hadien ba ngi la ïalum ïalang ïa ka paidbah nongshong shnong baroh, ngi la shim ïa ka rai ba ngi pyrshah ïa kane ka notification kaba pynmih da ka Raid Rngai. Namar baroh hi ka jaka ka puta jong ka, kaba don hangne ha shnong Umkhoi, naduh mynshuwa haduh mynta kaba ngi tip ka dei tang jaka shnong bad ka jaka nongkyntei shimet jong ki bro. Ha kaba ka Raid kam ju don da kano kano ka jingtuklar ha ka synshar khadar, haba dei ba kano kano ki line scheme, ki line department bapher bapher, ka Raid kam ju tuklar. Bad dei ha kine ki snem kiba mynta ka Raid Rngai ka la wan ban tuklar, ka la wan ban pynthut, ka la wan ban mushlia, hadien ba nang ei ba ka shnong Umkhoi ka la wan shibun pat kiwei kiwei ki development, ki development kiba kham heh. Te na ka liang jong nga sha kyntang ïa wai sha ma nga pynkut ïa kane ka jingkren, ïa kane ka jingpyrshah kaba mynta ka sngi. Nga ong ba long na ka liang hi jong ka Raid Rngai, naduh mynshuwa, naduh myndang phang, naduh ba long ki rangbah shnong kiba rim ba jah, ka khyndew shnong Umkhoi ka la don lypa ka jingïadei ïathied, ka la don lypa ka jingïai sngewbha. Kam dei da kane ba jia tang ha ka por ba long rangbah shnong ma nga. Bad halor kata ka daw ba ha shnong Umkhoi kumba paw, naduh ki por kaba mynshuwa haduh ki por ba mynta, na ka liang jong ka Raid Rngai kam don sabut eiñ eiñ ba kan kam ba ka dei ka lum raid ha shnong Umkhoi. Hynrei sha ki thaiñ Ri War baroh ka Raid Rngai ka don ka proof, ka don ki kot ki sla ba ka dei ka khyndew jong ka Raid. Lada ki bro ki la sangeh noh ito jaka, ka Raid kan shim biang, ka lah ban ai tiang biang sha kiwei pat ki bro. Hynrei ha shnong Umkhoi kam don ka eiñ ka eiñ ba ka Raid Rngai kan sei ka proof ba ka pynshah ba ka don ka lum raid, lada dei ïa ka lum maw, lada dei ka lum dewmiat. Na ka liang jong ka shnat Raid Rngai kam don eiñ eiñ da ka proof. Bad haduh mynta hi nga kum u rangbah shnong jong Pasia, uba ka shnong Umkhoi ka la pynskhem, bad ngam lah ban khang ïano ïano lada phi ïadei ïathied. Lane kano kano ka dulir pynskhem sha kino kino ki nongïoh pyntiang ryngkat ki sakhi satar, ngam lah ban khang bad ngam lah ban pyrshah. Haduh mynta nga dang ïasoi bad nga dang pynskhem ïa ka dulir jaka jong ki bro kiba don hangne ha shnong Umkhoi. Dei ka long na kata ka daw, hadien ba la lum ha ka dorbar nga ruh kumba ïa pyrshah haba ki paidbah nongshong shnong kiba thung kiba jied ïa nga kum u rangbah shnong hi, nga ruh nga sngewskhem bad nga ruh dei halor kata ka daw ba nga la shim ïa kane ka rai ba nga condemn ïa baroh keiñ keiñ ka rai jong ka Raid Rngai katkum kato ka notification kaba la pynmih 23 tarik bad 27 tarik. Da ka jingmynjur lang jong ki paidbah nongshong shnong, kam dei da ka jingmynjur tang jong nga shimet. Te na ka liang jong nga ka long ngam don eiñ ban kren shibun halor ba kane ka phang, nga tharai lada don keiñ keiñ kaba dang duna, sngewbha nga mynta nga dang lah pat biang ban khot biang sa ïa phi, ïoh don kino kino ki point kiba dang duna katto katne. Aiñ jong ka Raid Rngai, o jong ka shnat Raid Rngai. Nga leh ïa ki aiñ ki aiñ haba ïasoi ba ka dei ïathied, nga la pyntip sha ka Raid. Namar ban skhem u pud u saiñ, o u pud u sam jong ka shnong Umkhoi, nga la don ki kot ba nga saiñ ha kot ïadei ïathied. Na ka liang jong ka Raid Rngai kam ju shim action eiñ eiñ re ïa nga. Kita ka kam ka la jia haduh ki phew snem kiba shadien. Kam dei shu long kaba jia mynta, ka dei naduh ki snem ki ar hajar khat. Dei ka long halor kata ka phang ba nga ruh nga ïeng kum u rangbah shnong, dei nga ïeng skhem halor kano ka nongrim. Namar bun bah ki aiñ ki aiñ ki mat kiba tyngkhuh ba ka khyndew ka shyiap, nga la rah sha ka Raid Rngai, tang ba na ka liang jong ka Raid Rngai kam ju shim re ka aiñ ka aiñ ka rai, ne ka aiñ ka aiñ ban condemn ïa ki bro kiba don jaka, lane ïa kino kino ki tnat sorkar kiba wan leh ka aiñ ka aiñ ka project ha shnong Umkhoi. Te tang kata hi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, kum ban pynskhem ïa kane ka jingïadon lang jong ngi mynta sngi, ngan sa nang ong ma nga nangne, te kum long jong phi sa ïa bud lang da kaba ïa ïeng lang. Ngi condemn ïa ka rai jong ka EC ka Raid Rngai. Ngi condemn ïa ka rai jong ka EC ka Raid Rngai. Ngi condemn ïa ka rai ka EC jong ka shnat Rngai. Ngi condemn ïa ka rai jong ka EC ka shnat Raid Rngai. Khublei shibun. Ka jingpule jong nga ha ki kot Khasi ka long kumne. U rangbah shnong, bad ma phi ruh nga tharai phi tip hi ïa ka bor jong u rangbah shnong. Ym pat ju sngew kata ka raid, kata ka aïu mo kan wan. Hynrei ïa u rangbah shnong da ka bor jong ka sorkar ruh ka kheiñkor bad ka shaniah ha u rangbah shnong. Namar la thung khnang ïa u rangbah shnong ha kano kano ka shnong ba u tip lut man ka thliew ka ïing, man ka thliew jaka, man ki jaka puta baroh, u dei u rangbah shnong jong kato ka jaka. Wat ha Shillong ki thung rangbah shnong ha man la ki locality hangto ba kin tip lut man ki thliew jong ki ïing ki briew, bad ha kajuh ka rukom ha ki nongkyndong ruh. Te ka la jia ka case kawei ba ma nga nga leit sha u syiem na bynta ka jingdon ka jingïa bym ïa sngewthuh bha ka pud hangne hapoh ka jaka jong nga, jaka jong ka kmie, ka kmie ïeit jong nga hangne hapoh Dom Mawsiat Khnam. Hangne, kane hangne hajan. Te ynda nga la leit sha u syiem, ngi la ïa leit shipara sha u syiem, ngi ong pa em, kine ki briew ki wan kam ïa ka jaka ka bym dei shuh ka pud jong ngi. Ka la palat ïa ka, ki la wan bam ïa ka jaka jong ngi. Te hynrei u syiem u ong kumno, ngi la leit ïakynduh ïa u syiem ba la jied hi markhmat. U ong khie leit pynbeit bad u rangbah shnong. U khlem ong khie leit pynbeit bad ka raid. U khlem ong leit bad ka raid. U ong khie leit pynbeit bad u rangbah shnong. Te phi la sngewthuh, dei ban sngewthuh naduh mynta ïa ka bor jong u rangbah shnong kaba la ithuh da ka sorkar hi bad da kino kino ruh ki kheiñ kor haduh katta katta ïa ka bor jong u rangbah shnong. Te namar balei ma ki ki dei kiba la jied bad ba la thung da u paidbah hi jong kato ka shnong. Namar ka ri jong ngi ka dei ka ri, wat ka rukom Khasi ngeit jong ngi ruh naduh hyndai ka dei ka jingsynshar laitluid kumba ngi ong mynta ka demokrasi. Te naduh hyndai hyndai ruh ki jied paidbah beit ïa u rangbah shnong. Te haduh mynta ruh ngi ïoh demokrasi, ngi jied ka dei ka jingsynshar paidbah. Te na kata ka daw ka bor baroh ka dei ha u rangbah shnong. Lada u rangbah shnong lehse um lah, ngi hap leit sha u syiem. Sha ka raid, ka raid lei ka bym ju ïohsngew hi re mno mno ruh shane shu wan leh. Rakot u mynta ba kwah u ba sngew u. Sngew u ba yn ïoh kane kane kane, yn wan sorkar ka development. Kwah rhah u, yn ïoh bor u lade ban ïoh bam lut u. Ban ñion u ïa kine ki paidbah. Ta ka daw ngi dei ban bat ïa kata kaba katkum ka riti synshar jong ka ri India jong ngi, ngi dei barabor ban u rangbah shnong dei u, dei uba don bor tam. Na kata ka daw haba ngi jied, ngi jied ki paidbah. Ym dei u briew uba shu long hi ne u jied uwei arngut. Te mynta ngan ong, ngi condemn ïa ka Raid Rngi. Ngi condemn ïa ka Raid Rngi. Ngi condemn ïa ka EC jong ka Raid Rngi. Ngin ym kwah ïa ka jingwan tuklar wan mushlia kito. Da ki kwah haduh katta ngin sa ïa peit. Ngi kiba la don thom la duh mynshuwa. Shi rta jong nga, nga leh khun ksew. Ym don mano mano ruh ban tuklar ïa kane ka lum ka wah. Bad te ki raid ki hima ruh kim ong ruh hi ruh ba kane ka jaka ngi rep bynta. Ngim dei ban bynta te ki raid. Ngi bynta ki kmie ki kpa, ki mei tymmen ki pa tymmen la duh mynshuwa. Balei pat mynta ki ong ngan shim noh ïa kane ka lum ba nga don na khmat na khmat na te nga te mar ha me me dek jong nga. Te u nongïapynkhih ruh u dei u pa ïing jong nga. U nud ïa nga ba i beiñ te ba ong ba kate ka bieit kate ka duk. Wat da nga long haduh katta nga pyrshah ba ngam pdiang ruh kane ka shnat raid kaba ki shna ba ki pyni. Te kum phi ïa sia, nga ai khublei ïa phi baroh lang kiba shim lang ïa kane ka jingïadon lang mynta ka sngi. Te da kane ka jingïa ai kane ka social media, nang ba kine ki nongleh donbor, ki nongthombor, ki nongñion ïa ngi ki paid ki rynïot. Dei ngeit skhem da kane ka jingïa leh trei shitom lang ba ngin ïaid shakhmat ba ngin pynrem jur beit ïa ki ba khnang ba kin dup lehraiñ kano kano ba ki ïaid ba ki ïeng ba kin duh noh kata ka jinglong raid rngi ki. Te nga te nga la duh mynta hi ka sngi kum kane ka jingïalum lang ka jingïadon lang nga ai ka nguh ka dem khamtam ïa u rangbah jong ngi ba la pynïaid. Ngi don ha kane ka shnong Umkhoi. Shong katta phew snem nga la don ha ka jingim jong nga la 50 snem 60 snem. Lada mynta u shim une u bah ruh ym don kano kano ka jingkhih win jong kane ka shnong. Ngi shong suk ngi shong saiñ ha kano kano ka jaka bad ki nongshong shnong kim ïoh ïa ka jaka bad kine ki rangbah jong ngi ki la bynta ïa ka jaka. Mawroh ha kano kano ba kin ïoh kim thaw ïing ki pli ki myndiah lum ïa u wah re. Nga sngewnguh ïa ine i rangbah i la pynïaid shaphrang da ka jingïeit bad ka jingïasngewthuh jingmut. Mynshuwa tharai sordar raid ngi dei ban lah, dei ban ngai, dei ruh ba tip ba ne don jaka shimet baroh. Ka dei ba don kata jaka raid ka dei ban pynkdew im. Hai sia shong ne Umkhoi rep kanai. Kane ai bai wai ri no ïa no ro. Te ma ïa ju don re. Ïa rep ïa rep wai da pan na jong mido ri ri so bai wai mido. Da pan na jong ïokhar ïa so bai wai jong ïokhar. Te ma da mynta pat kum wan khñiot ba ngi pynleit sordar ma ngi. Ba ai wan ka development khnai ba bisni ko arha. Ko hek ka la dei. Dei re ban ong ba. Angkong shnong Umkhoi namar ïa bishni u. Ba ong ba duk eh duk sah. Ïa baroh ïa kwah ban duk sah, ïa kwah ban go shakhmat shaphrang. Ban ïakop kyrdan lang bad kiwei. Te ma ha u sordar mi ba ma lah mynta. Kwah ban pynlong ïa lade, kwah bishni ïa u sordar ma ïa. Nga ai khublei ïa ba ïaid ba shakhmat. Ba long ba shlur ban trei shitom ka dei ka kam. Ïa kum nongshong shnong hangne nga pyrshah jur ban leh donbor u mynta. Ban ju don kata ka lum raid. Sha Mawshai ba ong don lum raid. Ïa ïoh briew pyndieng eh, ïa ïoh u rip eh. Ma ïa ban nai, ïa ju ïoh ra ïa briew eh. La heh kane nga ju ïoh ra ban ong ban rip eh, kata ka lum raid. Ïa shu wai beit ka naduh ding rep haduh mynta kut kata ka jingriap. Nda la ngi rep ngi la biang. Ïa wai shu kiwei kiwei pat. Te sngewbha ko sordar raid, ka pyndonkam tat ka khmat, ïa peit bha. Kano ka dei shi miet bro wat ju kwah ra ban kam jubor. Nor nokshah, nmo blang, nmo ai u hire. Mano pynman khyndew raid phi. Naduh Tungkuliaw ong kata ka jaka raid. Bilak kata ka ïing ba ïeng, tai bilak beli khyndew raid. Bilak ba ïeng sah ka kata. Pisa di ban wiang ko kata, im kla de blong kong. Te ma ei mynta ba wan ka jingtrei shitom jong u sordar ma ïa. Wan ka development, ban pynroi ka shnong, ban ïakoh lang ma ïa. Wan bishni. Nga pyrshah jur ïa kata. Mano mano ba kwah ban ong ban kdew kata ka lum raid, dei ban kdew mynta, kwah ban pynkhih, kwah ban ai lang ïa kata ka raid ïa ïa te. Te ma chlim chlam, shu kwah ban bishni te kane, kaba wan ka development te nga ruh nga pyrshah jur. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.